स्वयं के आय से ही शुरू होता है। Haba pyllait ïa ka Viksit Bharat 2047, Voice of Youth, da u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. La pyni ïa kane ha Dorbar Hall jong ka Raj Bhavan Shillong, ha kaba la ïadon lang u Lat ka jylla u Phagu Chauhan. Ha kane ka program la ïadon lang u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ki ophisar, ki nonghikai bad ki samla pule na ki jaka pule jong ka nongbah. La wanrah ïa ka jingmaitphang na ka bynta ki khlieh jong ki jaka pule, ki nonghikai bad ki samla pule, kaba long shi bynta jong kane ka program. Kane ka program ka long shi bynta ban plie lad ïa ki samla ba kin pynpaw ïa la ki jong ki jingai jingmut jong ki na ka bynta ka Viksit Bharat. So the diversity that we have, this challenge that we have in terms of not just community, but in terms of the landscape and the difficult regions that we have in our country. There's a huge diversity, but how can we make that into a strength? I would want you to really focus on this. Da